Bunsien kum ki briew ngi klet noh ïa kaei kaba U Blei u kren ha ka jingim ka jong ngi. Bunsien U Blei u kren bad kumta kum ki briew haba wan sha ka jingeh ka jingïaleh, teng teng ruh ngi shim sting ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi kum klet ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi kum klet ïa kaei kaba U Blei u la dep kular ïa ngi. Kumba u la ong ruh ïa ki khun Israel, ïa, ngin ïa leit ba ngan ai ïa phi kata ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap. Nga don ïa ka khubor kaba sngewtynnat na ka ktien ka jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Ba nga kwah ban pule ha kane ka por na ka Gospel ka jong u Markos, ka lynnong kaba 4, ka dkhot kaba 35 ter ter, ïa kaba ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. U la ong ruh ha ki ha kata ka sngi, haba la jan miet, ïa, ngin ïa leit sha shiliang. Haba ki la ïeh noh te utu u paidbah, ki la leit lam ïa u kumba u long ha kata ka lieng. Hynrei don kiwei pat ruh ki lieng lem bad u. Te la khih ka eriong kaba khraw bad ka jingatphyllung, ki la phaloh sha ka lieng kat ban sa dap ïa ka. U te u la don ha ka tdong ka lieng ba u da ïohthiah ha ka syngkhlieh. Te ki la kyrsiew ïa u bad ki la ong ha u, Ko Kynrad, mem suidñiew satia ba ngin sa ïap? Haba u la khie te u la sneng ïa ka lyer bad u la ong ha ka duriaw, Long jai jai, wat khih shuh. Kumta kata ka lyer ka la jem jai bad ka long kaba jai jai eh. U la ong te ha ki, Balei phi long kiba sheptieng katta katta? Kumno phim pat don ka jingngeit? Hynrei ki la sheptieng shikatdei eh bad ki la kren paralok hi, Une u long uei shisha ba ka lyer ruh bad ka duriaw de ki ïa kohnguh ïa u? Ai khublei ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por, ha ka kyrteng kaba thiang tam, kaba don bor tam ka jong U Trai Nongpynim jong ngi U Jisu Khrist. Nga dap da ka jingkmen bad da ka jingsngewnguh ïa U Blei ïa kaba nga ïoh pat ban ïakren biang bad phi sa shisien ha kane ka sngi kaba mynta. Kane ka don ka khubor ha kane kaba nga la pule mynta. Ngi i hangne ba U Trai u khot ïa ki, ïa, ngin ïa leit sha shiliang. U Trai u ong, ïa, ngin ïa leit sha shiliang. Kata ka dei ka plan ka jong U Blei. Bad kynmaw ïa kane kawei, shisien ba U Trai u ong, ïa, ngin ïa leit sha shiliang, kaba mut la thikna beit ba kin poi sha shiliang. Ym don ba lah ban pynsangeh ïa ka plan ka jong U Blei, ym don ba lah ban pynsangeh ïa ka jingthmu ka jong U Blei, ym don ba lah ban pynsangeh ïa kaei kaba U Blei u la mut lypa na ka bynta ka jingim ka jong phi. Lada U Trai u ong, ïa, ngin ïa leit sha shiliang, kaba mut la thikna beit ban poi sha shiliang. Bunsien kum ki briew ngi klet noh ïa kaei kaba U Blei u kren ha ka jingim ka jong ngi. Bunsien U Blei u kren bad kumta kum ki briew haba wan sha ka jingeh ka jingïaleh, lane teng teng ngi shim sting ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi kum klet ïa ka ktien ka jong U Blei. Teng teng ngi kum klet ïa kaei kaba U Blei u la dep kular ïa ngi. Kumba u la ong ruh ïa ki khun Israel, ïa, ngin ïa leit ba ngan ai ïa phi kata ka ri kaba dap da ka dud bad ka ngap, ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hynrei ynda haba ki la poi sha kata ka por em ïa kaba U Blei u mut ban ai, ynda haba ki peit ïa ka jingeh ka jingïaleh em, ki duh mynsiem noh, ki i kita ki radbah, ki i kita ki kynroh ki jrong, ki i ïa kita ki briew hangta kiba, mo, ka rynïeng ka jong ki, haba ki nujor ïalade ki long tang kum ki puit, ki ong. Bad dei hangta haba ki la i eh ïa kita ki jingeh, ki klet noh ïa ki jingkular ka jong U Blei. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, lada U Blei u la ong ïa ki khun Israel, ïa, ngin ïa leit shatei sha shiliang, bad lada U Blei u ong ngan ai ïa phi ïa ka ri kaba la tuid da ka dud bad ka ngap, kaba mut un ai beit. Bad hangne ruh ngi i haba U Trai u ong, ïa, ngin ïa leit sha shiliang, kaba mut U Trai u don beit ka plan ïa kaba un ïa leit ma u bad ki synran jong u sha shiliang. Bad kata ka dei ka plan ka jong U Blei na bynta ka jingim jong nga bad jong phi. Lada U Blei u la kular, ïa, ngin ïa leit sha shiliang, kaba mut ngin ym sahkut sah hajuh, ngin poi beit shatai sha shiliang. Kaba mut un pyllait ïa ngi sha shiliang na kata ka jingeh, un pyllait ïa ngi sha shiliang na kata ka jingïaleh, un pyllait ïa ngi sha shiliang na kata ka jingduk ka jingkyrduh, un pyllait ïa ngi ruh na ka pop, un pyllait ïa ngi na ka jingteh jingkhum, na bymman, na kata ka jingsngewsih, ka jingkhuslai, ka jingsheptieng baroh. U ong, ïa, ngin leit sha shiliang, kaba mut la thikna beit ngin poi beit sha shiliang. Tang kawei nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi, shim khia ïa ka ktien ka jong U Blei. Shim khia ïa kaei kaba U Trai u kren. Kine ki synran haba U Trai u ong, ïa, leit sha shiliang, ki shu sngew ka sngew kumta, hynrei ki khlem shim khia ïa kata ka ktien, ki khlem sngewthuh ïa kata ka ktien, te ba la ïalam Trai ki shu leit ïa ka leit. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, haba phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, shim khia ïa ka ktien ka jong U Blei. Phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei, kaba U Blei u kular ïa phi, ïa kaba U Blei u kren ïa phi em, shim khia ïa kata ka ktien, da pynleit jingmut ïa kata ka ktien. Bad nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi mynta, bun na pdeng jong phi phi ong ruh, tip nga ngan poi shaei haba nga leh pop palat katne. Nga ba phi leh pop kylla, kaba mut wat nym leh pop shuh pat kein naduh mynta ka sngi. So pdiang ïa U Jisu, U Jisu map ïa phi, ba un pynpoi ïa phi sha shiliang. Un pynpoi ïa phi sha shiliang. U Jisu un pynpoi ïa phi nangne, un rah ïa phi sha bneng. Kata ka dei ka jingkular ka jong u. U ong nga leit ban khreh ka jaka ïa phi, ynda nga la dep ban khreh ka jaka ïa phi, ngan sa wan shaw ïa phi, ba ha kata ka jaka kaba nga don, hangta phin don. Bad dei nga kwah ban ong ïa phi, ka dei ka sngi kum kiba ngeit ngim dei ban artatien ïa kane ka ktien ka jong U Blei. Nga kwah ban pule kane ka por, ïa kaba ngi la ju pule na ka por sha ka por. Ïoannis lynnong ba 14, ka dkhot kaba 2 ka ong: Ha ka ïing Kpa jong nga don bun ki pulit shongneh. Lym da kumta nga ïathuh ha phi ba ngan sa leit noh ban khreh ka jaka ïa phi. Ynda nga la leit noh bad nga la khreh ïa phi ka jaka, ngan wan pat ba ngan shimti ïa phi ha lade hi, ba ha kaba nga nga long ma nga, phi ruh phi lah ban long. Ka Baibl ka kren shai ïa kata, U Jisu la dep kren shai ïa ki synran ki jong u, kren shai ïa ngi ruh. U ong kaba nga ngan leit noh, ynda nga la leit ngan khreh ka jaka ïa phi. Ha ka ïing Kpa jong nga don shibun kita ki kamra shongneh, bad nga ngan shna ïa ka ïing, ynda nga la dep ngan sa wan shaw ïa phi. Ba kata ka jaka kaba nga nga don hangta phin don. Ka mut kane ka jaka, kane ka pyrthei kaba ngi don kam dei ka pyrthei shongneh. Kane ka pyrthei kam dei ka ïing kaba ngin shu shong sah hangne, em. Ka dei ka ïing kaba shu tang shipor, ka dei ka ïing trep. Ka dei tang ka ïing skum. Kane ka pyrthei kaba ngi shong ka dei tang ka ïing shongwai. Kane ka pyrthei ka dei kaba tang shipor. Ba nga kwah ban ong ïa phi, kata kaban sa wan ka dei kata ïa kaba U Trai u la kular na ka bynta jong nga jong phi. Te dei kata ba U Trai u ong ngin poi sha shiliang, kam pher wan kaei kaei ka jingim jong ngi, kam pher kaei kaba jia, hynrei ngi tip ïa kane kawei, ngin poi beit sha shiliang. Ngin poi beit, ngin poi beit sha bneng, namar U Jisu u la dep ïap na ka bynta jong ngi, U Jisu u la dep ban siewspah ïa ngi da ka dor ba ka snam ka jong u, U Trai u la dep ai ngi ïa ka jingim, u la ai ngi ïa ka hok, u la ai ngi ïa kata, ïa ka jinglong syiem, ïa ka jinglong lyngdoh, bad da ka jingngeit ngin poi beit shatai sha shiliang. Ngi thikna, lada phi don jingeh, phin leit sha shiliang. Phi don jingïaleh, phin leit sha shiliang. Kan ym don kaei kaei kaba U Trai un ym pynpoi phi sha shiliang. Un pynpoi phi shatai sha shiliang. Lada ka don ka duriaw basaw, un kad shi ar liang ta ka duriaw basaw. Lada ki don ki jingeh, ki jingleh kiba kumno kumno, lada ki don ki shipai, lada ki don kita ki nongshun baroh, kita baroh kin kyllon. Ba ka ktien jong U Blei ka ong, ha syndah jong me 1000 ki kyllon, bad ha ka kti kamon jong me 10,000. Ai nguh ïa U Trai kane ka por kaba nga ïoh ban ïakren bad phi na kane ka ktien jong U Blei. Nga ngeit phi ïoh mynsiem. Nga ngeit phi ïoh mynsiem. Ka Baibl kynmaw ïa kane kawei. U Jeremiah u la dep kren lypa ïa kata, u ong, ba nga tip ïa ka jingmut ba nga pyrkhat shaphang jong phi, ong U Trai. Ka jingmut jong ka jingsuk ïing, te ym jong ka jingsniew. Ba wan ai ïa phi kaei, ïa kata ka lawei bad kata ka jingkyrmen ha ka por kaba kut jong phi. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, haba U Trai u ong nga la dep don lypa ka jingmut, kaba u la dep plan lypa na ka bynta ka jingim jong phi. Phi ïap ïa ka plan jong U Blei, phin poi beit. Lada U Trai em u ïeit ïa phi ruh kata kata em, un ym shah ïa phi ba phin sahkut sah hajuh. Un ym shah ïa phi phin don sah ha ka jingeh. Un ym shah ïa phi ba phin ïam sah, ba phin sngewsih sah ïa kata kajuh shi kajuh. U la plan ba phin poi sha shiliang, phin leit beit sha shiliang. Nga ngeit Trai un kyrkhu ïa phi, te daw la biang to ka ïam, kato ka sngewsih, to ka khuslai, teng teng haba khuslai la kum kren bieit, teng teng haba sngewsih la kum kren kumne kumtai, kaba ym dei ban kren la kum kren. Bad na kata ka jingkren la nang heh shuh ki thma, la nang bun shuh ki nongshun. Bad dei ta nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi kaba mynta, nga kwah ban ong ïa phi, haba phi sngewsih, ba phi khuslai, wat ju kren. Ngeit ba phin poi beit sha shiliang, ba U Trai un pynpoi ïa phi sha shiliang. Ong ïa ngin leit sha shiliang, phin poi sha shiliang. Nga don shuh ki khubor ba ngan sa kren lyngba kane ka passage, lyngba kane ka dkhot na u Markos, ba nga ngeit U Trai un nang kyrkhu ïa phi ha kane ka por. Nga kwah ban pynbna biang sa shisien, phin poi beit sha shiliang. Ngin ïa duwai ha kane ka por kaba mynta. Trai, ha kane ka por nga ai nguh ïa me ko Pa, ïa kaba nga ïoh ban ïakren bad kine ki khun ki jong me ha kane ka sngi. Trai, ka ktien ka jong me ka ong ïa ngin ïa leit sha shiliang. Trai, me la ong ïa ki synran ïa ngin ïa leit sha shiliang. Ka jingthmu ka jong me ka long beit ban pynpoi ïa ki synran sha shiliang. Bad Trai, nga ngeit lada ngi ïaid bad me ko Trai, ngin poi beit sha shiliang. Kumba ka ktien jong me ka ong, ngin poi beit Trai. Kumba me la kular, ngin poi beit. Kumba me ko Trai me la pyni, me la kren ko Trai, kan long kumta beit. Ba ka Baibl ka kren shai kata, kaei kaei ba U Blei u thmu, ym don uwei uwei uba lah ban pynsangeh ka jingthmu ka jong U Blei. Trai, nga duwai men kyrkhu ïa kine ki khun jong me. Phi don hapdeng ki jingeh, ki jingleh, ki jingim jong phi, wat khuslai, U Trai un sa pyllait sha shiliang ïa phi. Phi don hapdeng ki jingshah khum shah teh, U Trai un pyllait sha shiliang ïa phi. Phi don hapdeng ki jingsngewsih, U Trai un sa pyllait sha shiliang ïa phi. Ba ka plan jong U Blei ka long beit, phim dei ban sahkut sah hajuh. Un pyllait beit ïa phi, la thikna beit. Un pyllait ïa phi na ka pop, un pyllait ïa phi na kane ka jinglong mraw Soitan, un pyllait ïa phi sha shiliang. Phin long kiba laitluid, phin long ki briew kiba la kyrkhu, phin long ki briew sha kiba la sleh. U Trai un ai ïa phi ïa kata ka jingkmen, un pyllait ïa phi na kane ka jingsngewsih, un ai ïa phi ka jingkmen, un pyllait ïa phi na kane ka jingtim, un ai ïa phi ka jingkyrkhu, un pyllait ïa phi na kane ka jingïap, un ai ïa phi ka jingim bymjukut. Haleluia. Nga duwai, nga da kyrkhu. Ka jingkyrkhu Abraham u Khrist Jisu ka long ha ka jingim ka jong phi. Haleluia. Phin ïaid noh ïa ki ummat jong phi mynta ka sngi la biang. Ngeit kaei ba U Trai u la kren. Un pynpoi beit ïa phi shatei sha shiliang. Un pynpoi beit ïa phi. Khang noh ki shyntur na kaba ïam, ong U Trai. Ki khmat na ki ummat. Namar nga la ïohi ka kam ka jong phi, ong U Trai. Ngan ai nong ïa phi. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu ïa phi kane ka sngi. Haleluia. Nga duwai, nga kyrkhu. Long kmen ha kane ka sngi. Long kmen, phin poi beit sha shiliang. Phin ïohi ki kam bah ka jong U Blei. Phin ïohi beit ki jingtrei ka jong U Blei. Phin ïohi beit ka kti ka jong U Blei kaba kner, kaba ïalam ïa phi, kaba ïarap ïa phi. Haleluia. Wat nym khuslai, wat nym sngewsih, wat nym duh mynsiem. U Trai un kyrkhu beit ïa phi. Phi dei ki briew ki jong U Blei. Phi dei kiba la kyrkhu ki jong u. Phi dei kiba la sleh ki jong u. Ha ka kyrteng U Jisu nga duwai. Amen bad amen. Amen. Praise the Lord. Trai un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïashem biang lashai ka sngi. Khublei shibun. Amen.